Ki prolog janga hagani kapor habangi phai saudong jong kri kaperthai kabangi im manta ngi I bat ngio sngo ye ki jingja ki bashar khai hado kata kata bun sin kum ki briu ka penok men sim bat pen sngo shapting yenga bat ye phi hanre ngimde ban shapting ya kini ki eke barok ki bajia hagini kisni kini ki ek barok kin ja klem ka jing tip jong ublai ngan ye tho ipi ka wei ka jing ye tho khana na ka ktin jong ublai ka bangila ban shem na ka gospel u Jesus Christ kat kum Mathias lanong ka baphara ka dakhot ka ba ar pholai hado ar pho nyo ngi I hakane kajingi tho kana habau Jisu ulakiu halor kaling bat kini kisinran jong u kilebot yu bat hakmi kandit kami kajingki phalo kabakrau halor kadureu bat hakata kapor u Jisu uyo thia halor kata kaling bat kini kisinran jong u Jisu kila septing hado kata-kata bat kila ye kersiu ya uji su kila ong ko kenrat to pen im yangi ngin sayap pat uji su la ong haki balai pilong ki bas septing a phi ki barit ka jingit anda kumta ulakhi bat ulas neng ye kala bat kadureu ro ti kila long ki bajai jai hakata kapor ki perlok be I janga ngimdai ban shapting yikini ki eke barok jingja hagani ka perthai ngidai ban phai sho Jisu ngin duai hau bat un penjai jai yikini ki eke barok to ngin don kata ka jingit ka bas kham hau Jisu to ngin tip ba Jisu ulong shisha unang pelaj jonga bat jongphi to ai bakas nam jong Jisu ka ba mi na ka kurung jong u kan jauh hanga bat hapi bakani ka jingpang shisha kam don hok shisha halor jongi what shapting shania ha ublay bat phai ki khmat show kumba ka ktin jong ublay ka ong na ki ar ki chronicles lanong ka banyew da khot ka bakhat saw lada ki briu jonga ya ki balakhot da ka kerteng jonga kin penrit yelade bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phai no na kilanti bomman jongki kum tate ngan sngo na banen bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan penkhia ya kari jongki